Kakerteng usnar penyaji karkhana sain ranga dewïong beaiñ lani ki Kyrwoh factory bala byrngem nongmudui PIL ha Meghalaya High Court alor ki kam khaïi dewïong beaiñ kala pau perthei ba new brio de na Assam bala tep kerteng Balwant Bhama ha ka ching ngap ka PIL kan rutrek naitung arjar fly da ka full bench ka Meghalaya High Court nongmudui Shailendra Kumar Sharma ha ka affidavit bula pen scam ka santrek naitung arjar fly la thep langi kopi jing uchor jong u ka bu lo uchor ha Batista police station Guwahati ha ka life outrek julio arjar fly ha ka jing uchor Sharma la ong ba Balwant Bhama usnar penyaji Kyrwoh factory beaiñ Meghalaya la fuan RC ni u ka step life outrek julio arjar fly ba hadian Balwant walekmi yang sa ka porch post teng men step ban byrngem Sharma ba umdei ban ya chakmat ya kicing mudoi shushu ka feedback ka paragraph balai Sharma wala ailot i kerteng bat ki phone number chung ki snar penyaj Kyrwoh factory bat khaïi dewïong beaiñ ha Meghalaya u advocate general Amit Kumar ubadan ha kani kicing ngap ula phai khamat chikai pot badangshen kata ha ka laiterik naitung archar fly bala thep the director general of police ka jela Meghalaya ha ka paragraph ban rio ka kai pot ka ong Bahaka cing toket, wei brio bekerteng gumu Yudhistra Bhama, try ka MS Kalayani Fuel Limited, Shalang, ula syakam khatsan trik julio arjar fly, namar ka cing bam ai ka cing itrilang, baka cing toket, haka por ba shem yak statement jung u. Wada bukit general luithu haka haikut, ba Yudhistra Bhama udik khun jung Balwant Bhama. Haka wei pat kapang, namar ka cing syak byrngem Shailendra Kumar Sharma, bar kumju na ka cing mudu champar M Sangma, ka haikut kalaong namar baki saa Assam, kumtau Director General of Police ka Assam, udeban shimkhya bat yakran baki SP, ban ai cing yada yakitei ki arngut.